This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hadian kato kat Nepal nak jing yo ya ke kubor ke bau Shillong Mail wala pen ipat ba bat ke jinglong jingman bat ke Infiltration check gate ke badan Byrnihat nak liang ke seng New Trap Integrated Territorial Organization HITO kala hiar sekete ke Jaka bat ban leje kendo ya ki pulet ki badan hakete ke Jaka. Haka jinglet jongka HITO Omsning Circle ke bala lam khmat dau samla banket kersian lembat ki dekhot jongka ban jurep ya kete ke Jaka kila yo ru ban ya kendo yo officer in charge jong kete ke check gate uba ML Maulong. Hadian ke jing jurep bat ke jing kendo yo officer in charge nak liang president ke HITO Omsning Circle usamla banket kersian habakran sigi nonglom khubor ulai thu bah ke ne ke jing jurep nak liang jong seng kala yo I dala ki jong ki khmat bagi bor pulet ki bakmi ya ke ne ke check gate kila la ban le bhai la ke jong ka kamram kumbala batha ya ki da ki bor bahalor ulo angru bana ke jing yo I ke jong ki ya ke jinglong jingman ke Jaka ka daw jong ke jing yo ya lat ki bar jala na ke tega kherdap kala bandai na mar ke jing khem palat ke Jaka ke bala bu jing ya ki bor pulet haka por babun ki kali jibawan bantalasi lot ya baro Oi ke jing bakla yang tai ila bantip nak liang ke jong ki staff ki jong ki officer jong ki ila I full strict ban check ki kali wala ki commercial la ki private ila lagi sakina kadang la ki jong ki kemat bam tarasi ila lam ne ki kato kon teli kali wala ki private ki truck ane kita ki commercial vehicle ki biong kila pet kila khmi hoj nak liang ke jong ki kila le ek badai ban le anrei ka jing lat ke jong ki hang ne hang tai to ya tai sui ai te ni nak liang seng ni kentu sepi ki bor baror ki bor badi pet ni khmi jong sarkar ba kan kum ka jing ijmi kalong ba kane ka Jaka bagi cek ya kan ya kini ki labor kini ki kali kalong ka bakapnya baru kala kala ka jingwan ki kali jiwan sesuan sibun kala ban cek mar kala blok pasadin tengi kentu bagi kerpat ru ba padang yok ada ka Jaka ka bakam he ka balong ka space ka bakam he ka bakam suk ban light ban pendit ki balik bawan jo kan suruk kan kam ha isu bagi da kam la isu bakin te la kam ya kan ka jingrum jo kini mender ini nak liang aseng kerpat sepi bar balor bagi di bersikia alor kane bagi lawan hi basaki lagi mat bila ini dia kaya kajing tuna hangne gila ba kajing bom la hi ban pet ban khmi nomor hoi nda kila pol gi kali yang ne kila bat ki private kila bat commercial ne nda kila bat kila bon gi kali kila blok pasti masdin kila thot kali kawan gi tiwe gi bre ba ki ambulance gi kali gi ba di ban emergency gi ba ban pois ke Jaka sumar te tangkatahi ni nak lagi jungi lai baka jing ko arkom trekam tengi kuntubat ya kibor balor baki bersimki alor kan ni kwa baka Jaka ka bahe baki yo ban pendiang ya kini kali baki ban cek ba iwe kenang baki laj ya kini ka jiru ka tek mender habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya